khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Office District Medical and Health Officer West Khasi Hills District ka ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka Meghalaya AIDS Control Society ha ka 14 tarik u Nailar 2025 ka la pynlong ïa ka Integrated Health Camp ha sor Nongstoiñ, ha kaba ka Myntri ka koit ka khiah ka Dr. M Ampareen Lyngdoh ka long kum ka kongsan. Ïa ka Integrated Health Camp la pynlong hapoh ka phyllaw jong ka skul Ri Khasi Free Morning School kaba don ha ka shnong Tihsaw, ha kaba la sakhi lang ruh da u MLA ka Nongstoiñ Constituency Bah Gabriel Wahlang, u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District Bah Garod LSN Dykes, u Principal jong ka skul Bah K Shadap, ka Dr. N Kharsohnoh, ki doktor bad kiwei kiwei. Ïa ka department la pynlong ïa kane ka health camp. Nga la ïathuh ïa phi ma la slem ba la ka dang rit. La long briew ba trei beit ka kam. Hato ka dei ban paidbah. Ha jingshisha ka mynshuwa nga la try phin sa ïaleh election. Na ka daw ka jingbha ka jong phi bad ka jingaiti ka jong phi ha ki kam. Naduh ba phi sdang ïa ka skul ba hangtei. Nga tharai ka pynlong ba phi siew ïa na la pla. Na bynta ki nonghikai ban ai ka jingshakri ïa ki khynnah khamtam kiba duk. Te khublei shibun ma ïa kane ka mynsiem ka jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ïa ki kam shakri ka jong phi bad ka jingim ka jong phi, ba un nang ai ïa ka jingim kaba kham jrong. Khnang ba ki paidbah jong ka Nongstoiñ bad ki briew kiba phi don ha ka jingïadei ka jong phi kin nang ïoh ban ïarakhi ban ïakmen bad phi. Ka jingkhublei ïa ka health department. Namar ba baroh, jan baroh ki jingcheck ki la ïoh ruh. Wat ba phin ïoh check ba ïa ka breast cancer ki la ïoh ruh. Ïa kaba dang lah ban pynkoit. Te kane ka long kaba donkam haduh katta katta. Ha kaba ngi lah ban ïoh ba ngin tip shuwa la ki don aïu shapoh ka met ka jong ngi. Ka dei nga Nongstoiñ, te nga sngewkmen ïa i Madam Ampareen bad ïa ka department baroh kawei ïa kaba phi la jied shuwa nyngkong ïa ka Nongstoiñ ïa kaba ngin ïoh ïa kane ka integrated health camp. Ka jingkhublei na ka bynta ka jong phi. Ka jingkoit ka jingkhiah ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad ka khamtam kane ka health camp ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka jingdon jong ki doktor kiba specialize ha ki line kiba pher bapher. Ym tang ban wan ban unfurl ïa ka national flag jong ngi lashai. Kam dei ka duty jong nga ban shu pyllait bad rakhe ïa ka sngi Independence. Hynrei ka jingwan jong nga sha ka district jong phi ka dei ban don ka jingmut kaba kham jylliew. Bad na kata ka daw nga ong ïa i sir ngin ïaleh ha ka 14 tarik. Nang ba lashai nga da shim ïa ka salam hapoh ka madan hangtei. Nga tip ba nga khlem wan sha Nongstoiñ tang ban ai passport size appearance, hynrei naduh mynne mynstep nga la dedicate ïa ka por jong nga ban leit peit ïa kita ki jaka shatai shapoh Mawkhatrashan. Nga la ïoh ïa ki health, nga ïa ka inauguration jong lai tylli ki sub centers. Kane ka district jong phi ka long ka district kaba ïar, kaba jynjar ban poi. Mynta ka sngi, mynta ka janmiet biang ngin plie sa kawei ka sub center ryngkat bad ki officers ha ka jingïalam i DC bad i MLA jong phi. Ngi wan sha phi bad ka result. Ym dei ban shu ong ngi dei ki nongïalam, ngi dei ka sorkar, ngin pyndep tang ka duty. Te shi hajar nguh ïa phi baroh ki doktor, i principal i Bah Kenneth, i staff jong kane ka institute, ka skul, ka Ri Khasi Free Morning School Teisaw. Khublei shibun ïa ki workers jong ka Social Welfare Department kiba wan hangne. Te phi la tip, mynne ka sngi shong i psychiatrist hangne, ba ngi la wanlam kyrpang ban ïakynduh ïa ki longïing, ki longsem kiba don ki khun kiba kulmar jingmut jingpyrkhat, kiba don ïa ki khun kiba sdang ban shah pynngop ha ka jingdih buaid jong ki drugs kiba pher bapher. Tip phi ïa tip ne phim ïa tip ba i psychiatrist jong ngi naduh mynne i la shong hangne bad i la pyrshang ban sngewthuh, ban kren ïa ki families kiba wan ban ïakynduh ïa i. Ngi la wanlam ïa ka blood donation camp hangne, khublei shibun DC, principal, DMNHO bad kiwei, khyndai ngut ki briew ki la wan tyrwa mon sngewbha ïa ka snam ban rah sha ka blood bank, ban ai ïa ki briew kiba donkam kyrkieh ïa ka snam. Ngi la dep, ngi wanrah ïa kawei ka machine ban ïarap ïa ki kynthei ba kin wan ban screen na ka bynta ka breast cancer screening. 14 ngut ki longkmie phi la ïeng skhem bad phi la ong, ja katba ja ngan leit, kato ka machine kan screen ïa nga. Khublei shibun ïa kito ki 14 ngut ki longkmie kiba la pyni da ka nuksa ba donkam ban leit ban screen. Iwei na kita ki longkmie mynne i lap ba ka don ka jingpher ha ka breast jong i. Bad nga la request ïa ki officers na ka district ba kin ïarap ïa ito i longkmie ba in leit ban wad kham bniah halor kata ka breast lump ba la lap ha ka met ka jong i. 74 ngut ki nongshong shnong ki la wan ban thew ïa ka BP jong ki. Te na kine ki 74 ngut, 16 ngut ki dei kiba la pang high blood pressure la bun bun bnai, lehse ngam tip ïa ki details, hynrei phi la lah ba phin tip. Namar ka pyrthei kum kane, phi shu ïohsngew ba kiba ha ïing, kiba ïeit, kiba thon jong phi, ki ïaid ki leit sha ïew, te mo la khlad noh, la shu kyllon jrang. Don ba leit sha kper, khlem poi pyrkhat, jlang, khlem khie shuh. Mynne ka sngi, ki don kiba wan test ïa ki shini, kim tip ba ki pang shini. Iwei na kita i dei iba dang shu ïoh jingtip mynta ka sngi ba ïoh ba i don ïa kata ka shini ha ka met. Hynrei hynriew ngut kiwei ki ïoh ban ïakynduh ïa ki specialist jong ngi ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham bniah. Ngi la leh ïa ka X-ray screening namar ka tuberculosis. Tang ar ngut ki nud ban leit ïa kata ka TB screening test. Ngim dei ban tieng. Bah Gabriel, por ba nga wan sha ka district jong phi shi snem shiteng, ka TB hospital jong phi ka dei tang ka office. Bah Gabriel, kane ka dei ka reward kaba phi ïoh haba phi wan sha ka sorkar. Ngi la sdang ban shna ïa ka building na ka bynta ka tuberculosis treatment ha Nongstoiñ. Ngi la dep ai sanction, ka building la sdang. Ka jingpang TB ha ka district jong phi ka long ka giant killer. Phi tip ne phim tip ïa kata? Phi dei ban tip ïa kata. Te ngi wan hangne mynta ka sngi ruh ban don ïa kata ka ICTC testing namar ka HIV AIDS. 15 ngut ki nongshong shnong ka Nongstoiñ town mynne ki nud ban leit ban ong test noh ïa nga. Hynrei ki briew ki rai, ki tieng, ki lehraiñ, kim kwah ban leit ban test. Bad nga sngewsih ban pyntip ïa phi, ko khynnah skul, khamtam ma phi, sngap bha. Kane ka dei ka jinghikai ïa phi ba u khñiang jingpang HIV AIDS ha ka jylla jong ngi u par. Ngim pat don ki numbers na kita kiba share needles lane kita kiba die drug, ngim pat don proper number, ngi dang wad ïa kata tang. Hynrei kumba ka long, ka dei sexually transmitted. Ka shongkha khleh kaba khlem pyrkhat. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.